Om da jangai na sar shilo ngilet shakitan mau diang kabangitip menta kung kan new shilo shadow mau pedang banwat ya kaway kapa kabaki khot ka evergreen park Maria light na kayaw tenring ka jing tenat ki jaka ki badap ta ki dingse ki bajangam ringkat ka jing jarjar nama ompat don bon ki yin jong ki bri ngibu ter ya ka surok long ka bajli ka bami shashilong bypass lingba pasnong din paso kattu kat nipo bangila syong kali nipoy hakasnong mau pedang kabalong kacakayo rin no ya ka surok kabayat bet kabalet syading paso ngikun syakadiang banpoy syakajaka kabangit mu banlet nabar dong kagi ni itu bakalong kapang kabahit ni penyang ya kali hakajaka bagila bu bat ni siu sampau tengka marwe bandung syakani kapang milarung syapok jong kani kapa ni yoi tangki jenjernam sudah saudara ni syom jak thad sipo hagini kisuti kabaki labu ban syom jak thad inong watka bek ini ingin ban syom pengat habasip pengat asli nangta ni yadka hakani kajaka hapdeng ki plang bajangam kiding se bat ki jadi balai pojai ki bakke saudong bat ki senti biskut bapu hakani nishem jaga jingknen kemensi bagi yo banyaka kumni syakum kani kacaka kum ki khenarit ngikiu halor ki jing sentut ban shondor ban shong sentut ka Nishong sapadoy ban penpengat ya ka jabin jomi ringkat ka jenis mau tamula kum kikna dan kajing itiang saudong saukun jong kani kepak ngimnya syu banyat ka saudong dong ka wat labun kentaru
jing sawara jong kaksha kabadon hatrai kani kapa kabalakir saudong na iting se bajrang. Klem semua hapsu nihyar yaki mau kendon ban lek jengok ka ya kaksha bat kapung kabamiyo i nadrong. Nihyar sharum klem jing thai na jingwit haba hiar shatrai wat langit hong daka jansam bat ki juti jrong ru. Kat bang nang hiar syajan jong kapung bat kakshat kat tangi nang small tenat bat itenat ya kajaka. Nihyar ya kita kisharing syadu kini kitem ban pet ka najan ya ka jing itenat balashna itenat hangan kepak. Ni poi tiap hakani kejaka hadin bangina hiar ki mau kendon bat kalenti ke bajrong bat rana. Sipon ngiyeng kai hakan ni ka jingki balashna itana ban pet ya kakshat bat kani kapung. Henry ka hangni ka long ka bejmut bat i kum ka kti imat ka de ka por badang sudat slap jur bat ngimtip na kadaw balay ka hangni ka long jmut wat na kataru ka long ka kshat bat ka jaga ba itana bat pengar ka ba ngimla klem dayen bun por halor kani ka jingki kan jindra long ka kshat ka ba itana nada ka hakani ka kshat kan long ka ba khut bat smur shakwe pat kijaka nangta ngilit shakwe pat ka benta jo kani ka pa ngiyo ini iyeng ba itana bakilashna ka pa lesi ban shongka ka wan ka bunga. Bet ini ijingkin nar iba itena iba la banyat ban poi shaka weipat ka benta jom kapa. Syaneng jong ka jingking ka bangiyang ningkong dan sa ini iweipat ijingking nar ban pet kaya ka syatrai ka kshat. Hang niru dan ka wei ka kshat berit ka betul syatrai ka jingking. Nangta ni kiêu ngọ sujong ban
nek hai no bat ni hap ki ubian ya ki mau kendon ki balashna hanana kat nu kalong ka jing smohun ka mensir bat smok nga ka met ka pha bangin yo ya bekai teng teng ha kemarin anda nila poi biang sudrom badan kemadan pelang ngila thaji hop ki kejat ru ki lapang bat ka jing thaj bam ma ong su nrei ka mensi bat ka dap da ka jing palei bat ka met ka snow shai snow climb ha abangi dan apden ka jing jangam ka me mariam kumbalong ka jing itna mariam ha ka ni ka jaka mengiru mitap da ka jing po sam ki sada shipo nila klet e ka jing susi ha ka jing dei hang ni bangi ong baka mariang ka ba itana ka pentengen ba pen palei ya ka mensi im jongi ki ki sentiu ki skot ki kring yangi ban lejngo ya ki hajan ban pe ya bi ya ka jingsa kerang jongi akum kinya jongi ki bala shit batsa naga jinya ya ki rana kat nu kalong kecil penga bersyongka hagani kepa ni syupet benar ya kecil tenat kemina ya kawan itu nimla pandon sa umni